Wat pathya menta shwa ba penduai yakane namar bon nangi ngilethya da ka jingkuslai la ka jingmong ha ki do anuat jongi pada ka jing shep tieng jongi pipen pau ba pikemen ha ka perthai Henry hapo pan pilong marwe bat pidiao pisngap jar Henry hapo pan pileniar Henry menta kamiet tu ai tilun hau blay ya ka jing e jong pi baro ka jing em kalong ka ba e ngidap borbor da ki jing mut jing perkhat shapang kalong yeng ka pisa ka jing em bat ka lawe Henry ka Bible ka ong ha ka sam ka basaw ka papara ha ka basuk ngalit hiya lidam shen ngayot hiya ngay namar yanga tang mami kutrai me ai jingsuk lingai tuken mau bo blay udang don ringkan bat pi ban ai jingsuk bat jingtingen ya pi bat ju ino dalele ru ya pi jongin ya duai lang menta ko blay ko pa beneng ngawan syami menta kamiet da ka doonut ka batrang shisha yami metep ya baro kijing e jonga metem ya kajing kuslai kaba ngam skola shu bankit banba kublay tu pendap ya kania ka doonut jonga da kajing sok jongme taweng no ya kajing syap tiang kajing kuslai bat kajing bom dan jingsuk hapo doonut jonga tuan ra jingsuk kutrai ha ka longyeng longsem jonga baro tapen kot ya ka doonut papang bat bamong bat tu ai bor yanga bat tu shan bor yanga koblay tu sumar yanga mentah kamiet tu yada ya ka yeng kasem jonga to khanglan ikino kino kijingma bat ai ka jingsuk jongme ha kani kamiet nga ai tilot hame ya baro kijing e jonga baro ha ka kerteng u Jisu Kris utrai jongi amen menta to bono ya ka phone to penja no ya ka jingkuslai bat to shania ha ublay lada pila duai lang tho amen ha comment bat lada pikwa thoru ya ka jing duai jong pi ngin duai lang to ublay un ker khu ye pi baro